Daga jing temu ban pencelur ban kentiu yaki kami lekai football hakathan ka paham rio sports club ka bedai ka winning kiken hon ka bejulej ban yashim banta syaki tournament baper hari kasi jantia kala penlong yak jing lekai football hamadan senong paham rio ya kene ka football tournament on penlong haki lais ngi lenter ha ka bahadu arpo hundru telegi ken hon kilawan ban yashim banta ka kusnam na banta gibara ya kanam ladu kinyo ya ka song pisa ka ba arpo hajar tengka bat gibawan ba ar kinra ya ka song pisa ka ba shipau hajar tengka ha kene ka sing sedang ki kenhun ki balai le kai sedang ki kentup ya ka wa star sports club persya ya ka junior nong thamai paham rio bat ka wa star sports club kala penrem no ya ka junior nong thamai da ar kol lanot Sudah main ke wang mah. Ni ni jalan dari kapur ni. Dah dah. Lei song stol. Pakuan beri stol. Lei stol. Oh, jangan ni berat. Oh, pergi di syas tak pula. kum kadak jong ka jingpli paj ba ya kene football tournament ka paham rio sports club kala khots ngum ba yu ba Marcus Martin ubri presiden jong ka seng HNYF Northern Region ban wan pli paj ba ya kene ka tournament ha kene ka step uba Marcus Martin ula kenjat ya ka bol kum kadak jong ka jingpli paj ba lai don lang ru uba Stefan Ksiar uba di urang ba senong jong senong umskun kumusumbut kongsan urang ba senong ke senong paham rio uba Ronald Khongjo u samla Sylvester Shangpliang nang tau samla ru payan Khongjo uba di presiden jong sports club bat kiwei dan kini kita yo kiba ngam semlawan pemrio kibu jingkli ngang sino jai ba deng mo jualnya ba deng namar kiso kerja so kumen ni ban ngalai kendo menen masih kendo iwan kubaikti ngia kran ya ke pang ka ba kiju penso inga habide ban kentu ya ke jingla kai ba di air report inga bong ba ngana wale kai na suku hati ngana wale kai sapo sunapur ngana wale kai sakita ki jaga baru dai thuru inga ong ba badeng ngalakiu ba kene ke jingla kai football namar ngala sa invite haki tim ki paper hai klub ki paper bangale kai sabar kajing siu ke ba yo ru na ka tegi klub ki ba invite inga ki ba hayar inga kalong kedor ka ba he kamsum la sep na ba ki pelut eta ka por ba kedor ki don ya kata ka mensim ban penpona mi la de penpona mi ka snong ka thau ba tang ka weng so tunat kalong ba udon ya kata ka mensim ba ulai ru ye ni jindi pen ba ai ba ngai skam ba kene ke snong pamrio Kesnong bangam ju absen. Habadan kemungkinan kita program. But nangis scam ba ngadang kran ni roba snong mana kene ke tournament ke beladap pertama ko jaga wai pat ka klub ngadang ngong ba kolong la da pistan. Dai mentah kaya ke jumpi ba phung ra ye kene ka jimpen ki skim pen he madan namar ki sama snong jumpi ki lakiu ba. Kira treshutom man penio 6 penio borom ya ke snong kamtam haka por ka pilong rabas no mupi namar ta so bunong ba ang ngim don ni ay namar ngim pat don ni ta ka bor ban IP da ka song ka ba he ban penyare ka ne badan supi rei tang ka wei ngila jet ekonomi khmat bakal dai maki pat ekonomi khmat ibun pai khmat cha ka chnong ko jompi ban penhe penyar ban pemha shu ka ne ka badan supo namar muntangi so bunong ba tadi ki ka ba ngimla ban mudur mo bat gidon bat kadai ke ba ni habut priang imadan ibarat bah bila kata kendai ngot gol bani le sagoi bat kempadan ke bidon khalwei ngot ke ke tim lala man kompit bat ki tim ki baklan kani ke snok jumpi bat la rap yo lele sekemenan bakam he bat nang yo suban pen he ka ngan ngai ba umdon champion tim su apa di boy kani ke pamrio ngasra le se Kanuksa jong kasno pambrio bat ki samla sum pambrio
ki tim ki Marjan jong ki Snong pamrio dei ben sim luksa jong ki Samla Snong jong pamrio jadi belum bayi terli bayi markliang ki bayi so jumut ki bayi seniang e kapor ke jungki kawara ya kataka ka tim ke balong kataka United team simuntah kene ka jipli perai kene football kene kene kedak kalau bawa seniang bertulun ni kene ka turnamen ke jungki Yo iba ki babun ki player nakane gari khasi ke jongi mata kilat don haki national level haki state level nakane napo temri boy ke jongi bat kham tam nangne napo kadong kathan jongi napo phamrio on way ukna ubala yo banai ke jing pentbit ke jing hikai watcha bar na ka jalla kade ke kanuksa ka bhatam kaba nakaliang ka jong pikum ki kun Samla pidei ban but pidei ban tristom om bangin sei tang uai ar handre ngi kwaru ba ngin sei shibun nakani ka Snong nakani ka dong ka than ka jongi ya ki player ki papau bat ki player ki ban mi shakman ngim dei shu ban ritman sim namar ba ki babun hi ki player wala ki wan makna na kalong yeng kalong sem ka baduk na kalong yeng kalong sem ka ba don sibun ki jingduna Henry ni dei ban 3 sitom ni dei ban 3 minut bangila ban poi sya kata kathong bat sya kata ka bang ngimut ngitmu bangin poi khnang ba kanlong ka wei kalat aikam ajam ban penbit penbiang ya ka yeng ka sem bat ya ka jingpule ka jongpi